Kabeningkong ngashim ya kanika lat ban ai U Blei pi baro ki bapet bat ki basngap ya kanika devotion ha kanika step. Haka kyrteng ka jong try bat unong penim jongi U Jisu Khrist. Haka por men step ni sngutho ba ka dei ka por ka babun kam. Nrei nga kerpan ya pi baro ba pen pelaj ya ka por ka bakor do jong pi. Ban sngap ya kei ka U Blei udan ban kren ling ba kanika step jong kanika por. Ka kubor na Ka Ktien ka jong Blei. Ka bangakwa ya ka ba ngin ya puson bat ngin ya penijingmut ha kanika step ka long. Na ka kitab ka baar ka jong Samuel. Na ka lenong ka bakat pra ka dekot ka balai pulai. Ti usiem ula sngosi shibon bat ula lech ya kata ka kamra halor ka kirdom bat ula yam. Kani ka benta na Ka Ktien ka jong Blei. Kaya thu ingi ka por ka basngosi tam ha ka jingai lenti ka jong usiem David. Ha ka bakum ukpa ula yam pai donot na ka benta ukon uba ie jong u Absalom. Ha ka Ktien Absalom ka de Ka Ktien Hebrew. Ha ba translate ya ka Ka Ktien English kamut Father of Peace. Ukpa jong ka jingsuk. Nganyet haba u David u ai ya kanika kyrteng ya ukon uba ie jong u. Ukpa jong ka jingsuk Absalom. Ka jingkmi lenti lande ka jing angnot ka jong u David kum ukpa kalong. Ba une ukon u jong u Absalom. Hakawai ka sngi un salong uta ukon. Uban wan ra ya ka jingsuk ba de ka jingkmen. Haka yeng ka sem. Ka jingkmi lenti bat ka jing angnot ka jong David ka longru. Bahakawai ka sngi uni ukon un sawan ra ya ka jingsuk. Haka hima hibaro kawai. Namar kata ula ai kyrteng kirpang ya u Absalom. Henry ka basngosi pat ong Ka Ktien ka jong Blei. Ba uta ukon jong ka jingsuk. Ula kelalong penban ukon jong ka jing jenjar. Ukon uba penjenjar yala ukpa u jong u. Ukon ubay le persya ya ka yeng ka sem ka jong u. Ukon uba penjaw umat yala ukpa uba iet u jong u. Bada ka bakot jong ka ni ka jingja ong Ka Ktien u Blei. Ba une u Absalom la don wat ya ka jingthmu ka basnil. Bat kata ka long ban penyap wat ukpa jong u David. Ngiem hagini kisngi. Kiba kidon shibon ki kon ke bele persya yala ki kime ki kipa. Ki kime ki kipa haba kila kai ki kon. Ka jing terang bat ka jing angnot ka jong ki kime ki kipa kalong. Ba manga ba mapi kom ki kon. Ngin long kita ki kon ki bawan ra ya ka jing kmen. Ya ka jing sub haga yeng ka sem ka jongi. Henry ka bas ngosi kalong. Ba ondang la sedang ban kinjo siya ka jinglong samla. Ki ba bon na pedeng jongi ki kon ki kti. Ngi pin ngosi bat ngile persya ya ki kime ki kpa ki jongi. Ki don shibon ki long kime ki bangayolan ban ya kren bat ki. Ki ba ya thu ik de ki jing ka bi ki kendo ahiyang sem ka jongki. Bat ka we na ka jing ka long. Ba ki haban yam na kamta ki kon ki ba ki jongki. Bon sin ki kime ki kpa haba kim la shu ban sngi ki kon haba ki kon kim tre shu ban kongo i ka jing hikai ka jongki haga bakut ki kime ki haban shiyam na kamta ki kon ki jongki ngiken mau ya u prophet Jeremiah latip yu kum utau prophet ubayam the weeping prophet u Jeremiah bon sin ukren ya ki brio bakin kelabamut bakin paino show Blei. Hari ka basngosi kalong. Bagi kon Israel haka bakum kata kapor. Ki yaya le persya ya Blei. Haka bakut u Jeremiah u yam na kamtau patpa. Ngiken mau ya U Jisu. Haka lenong ka baar pulai jang ka gospel u Matias haba u rong siya Jerusalem. Haba u yi ya uni patpa u babon. Haka bakat do u yam na kamta ke Jerusalem. Ki don shibon ki kime ki kpa kini kisngi. Ki bayam pai donon. Kumbayam u David. Na kamta ukon u jong u
u Absalom. Ki parwengai ki basngap ikini ka khubor kam tam pi ki khon ki badang khamret bat ki dang samlaru. Kani ka ktien ka jong blai ka khot akani ka step. Bamanga bamapi kom ki khon ki kti. Ngi de ban long kita ki khon ki bapin kemen ki bawan ra ika jingsuk aga yeng ka sem ka jonga bat ka jong pi. Ka ktien ka jong blai hagani ka benta ka yathu ingi. Baga bakot jong ka jingim u Absalom ka long. Umad ya ka jingyap ka bashir kay. Ngadan ban ong na kam ki khon ki kti baro ki bapet ikani ka channel akani ka stem. To pin long ki khon ki ba kongo iki kimi ki kpa ki jong pi. Ki ba yan hagalenti ka ba imei ba ipa i jong pi la hikaya pi. Na mala da pim tre ban yan hagaba kum ka takalenti. Ka por kan sapoy bangin samat ya ka jingjot ka bashir kay. Kumamat u Absalom. Ai bagani ka kubor hakani ka step ro. Ka long ka bor kam tam ya pi ki long keme ki long kpa ki ba iet ki jonga. Ngenget haba pi pet ya kani ka channel la kani ka step ro. Don shi bon na pring jong pi. Ki ba yam ki pai tonon. Na kam da ki khon ki kti ki jong pi. Ba haba pi yam. Ka don ka por ka ba teng tengi snow kumba. Don manu ki ba la ban ya rap. Ya nga ba di pi. Nrai kani ka step nga don ban ong ya pi. Ba udon u Blei jong ka Bible u Blei jong u David. U Blei bala ban nyat. Ya ki umat ki jong abad ki jong pi. Ba u Blei bala ban tau thumai ro. Ya ka yang ka sem ka jong abad ki jong pi. To u Blei un kur kui kani ka kubor kani ka step. Un kur kui pi baro ki ba pet kani ka channel. Ba kani ka long ka step. Bla da dan apreng jong ki khon ki balele persha. Ya ki kme ki kpa. Ai begini ka kubor ka long ka boring ya kani ka step. Bangin shim ya ka sinjam. Kumba shim utu khun sarong auria. Banong nga ngalit pai pan. Shala ukpa ujonga. Kenapa ka yeng ka jonga ba ki jong pi. Kalong ka yeng ka baman. Ya ka jing sok. Bada ka jing kemen ka jong ublei. Ublei ngkur ku. Yang ilang baro. Hagani ka step jong kani ka bor. Yang ti hagani ka sngi. Haga jing duai. Ublei ngkur ku ka yeng ka sem ka jong pi. Baro. Bala da don ublei jong pi ki ba. Don kam. Ya ka jing duai ka ba kyrteng ru. Pila ban pentin. How to number ya ubang ilapan ben. Khnang ba Ki Counsellor ki bang ilapan ben. Kinyo ban ai ka jing slok ka ba kyrteng. Bat ban boru. Haga jing duai na ka benda jong pi. Ublei ngkur ku. Na kam da ka buram ka jong u. Amen. Tungin duai. Kaburam bat ka jingo ni ai shame au Blei. Hagani ka step jong kani ka sngi ka batmai. Bamela klepat ingi na ki jingthia ki jongi. Bangin yo ya ka ne ka jingim ka batmai sa sisian pat. Iban pau ka jing sngongo ya me ablei. Bamela don ringkat bat ngi hagini katway tili ki banai. Bat mentah kin rat ngi don hau ni ubnai bakat ar. Jong kani ka snem ar pulai. Ngi sngongo na ka benda ka jingger ku ka jong me. Na ka benda ka jing don ringkat ka jong me lambat ngi. Hapadeng shibon ki jing ki jing ele. Ki bangi ngi deban mat aka jing im ka jongi. Ni ai ngo kirpang ru yame haka ni ka step. Bangi yo ya ka ban jingpuson ya ka ktien ka ba im ka jong me. Ka ba pen ken mau bat ka ba khot ya nga ba ngilang iwei pi iwei. Bangin long kita ki khon. Ki ba ko ngo iki kime ki kpa. Ngin long kita ki khon ki ba la ban wan ra ya ka jing sup ba ni ka jing kemen. Hagi yeng ka sem ka jongi. Atrai ka bakum ka ni ka por. Ngam artatien. Bagidan shibon ba ki mynsiem ki ba kodor. Ki ba pet ya ka ni ka program ka ni ka step. Ba di ki weru ki ba pet ya ka ni ka program. Ki ba yam. Ki ba ud ki ba lanyar. Na ka benta ki khon ki kti. Ya rap ko pa ha ka ni ka step jong ka ni ka por. Baka ni ka long ka kubor ka ba kren ya nga bat ka ba kren ngilang iwei pi iwei. Baka ni ka long ka step kin ran. Bangin shimno ika chingkot chingmut ka ba thamai. Bat ka ta ka chingkot chingmut ka long. Bangin im ika ching im. Ka ba penso bhai ki yeng ka sem. Bat kam tam. Bangin im ika ching im ka ba penso bha yame. Try ki don ki poro ka ching im jongi. Ha ka ba kum ki khon jong me ngi le prasha ka mon ka ba khoi ka jong me. Ngi penso si eme. Na ka kam na ka ktien ka ba ngi kren ba ka chingmut ka jongi. Iarap ingiling ba ka ni ka devotion na ka ni ka step. Kalong ka por kin rat ba bha.
Bangin play ya ka donot ke jongi ka ni ke step. Ba memen runga po jongi. Men tau thamai ke jingim ke jongi. Men tau thamai ru ya ka yang ke sem ke jongi. Bediang ya ka bangu ka ni ke por. Na ba kini baro ngipan. Ha ka kyrteng ke jong utrai nompen im jongi U Jisu Khrist. Amen.